sautali ki benta ka ban wanda ka ji tuli hapdeng jong ki banget kata li ka mat pedeng ka ba bo kali ka po ba ji kani ka benta ngala insong nong rim na ka shithi ka jong pol sia ki Philippines ka lenong ka ba ka dekat ka baningkong terhadu ka ba saw lada don namar kata kanu kanu ka jing pentingan ha upres lada don kanu ka jing pensingan ka jing ye lada don kanu ka jing slo mensim lada don kinu ki jing isen ai ba jam bat ki jing ya snow sen ai na ka to ka dekat baningkong la pensyong ngam mi ki south li ki point ni south li ki benta ki ban wan ra ka jing tali dan ni kata ka jing long ka wei ha preng jong ki bangai de ka baningkong ka benta ka bu ka de ka jing pentingan bandan ka jing pentingan South League benta ka banula ka jing ya teli ha teng jing bagai na ka to ka ba line ka ba na siam ka to ka dan ka jing pentingan ha upres ta ka di baningkong bandan ka jing pentingan ha upres ka ba ka de ka jing pensingan ka jing ye ka ta ba ka jing pensingan ka jing ye ka ba la ka de ka jing slop bandan ka jing slop lu mensim pat ka ba sa ka de bandan ka jing mensiam jong ka jing sosun a la ni ka mensiam jong ka jing ya lem mi kiwe kata di south league benta ka ma pchong na lem na ka to ka khat mi ko habani penan kami ni ka kentien jing ya teli la ni ka jing long ka we lagi penan kami ni kentien ka mo ni so thu be habani penan kami ni ka jing teli ka mo ha ni ka benta kala kadan kata ka kenhun ka mo ka jing teli kala wanda lupa ka jing so thu ingi ki bri du bang fulie ki bakran ka mo ka de ka kenhun de ka banikong e ka de ma o menen ka ka banikong la dan na teng ji ka ngai ki dan teng ka jing e jing jing ja bahwan kita jing e jing ja ki dan ha teng ka ka po jong ka jing kuslai ki dan ha teng ka ka po jong ka jing sosi ban ma kita jing sosi bahakum ka ka po wan ra ini kan tien manin dan ka mensim jong ka jing pentingan mengipun ki panget kum kita ki banget ngidan ka jing pentingan iwe la ki panget la ni banda teng hapo jong ka balang ka jongi le sila dan ki panget ma ikum kita kakamram ke jongi kum kita ki wepa mangin ilong kita ki nong pentingan nang ka jing ke jongi da kum nong ila pentingan le sila ka jingdan ke jongi le sim ma o mane le sim dan na teng panget ki ba ma le sim la du no ila ki jongi ba ie ki ba thoin ki ba ki la ie palat teh peng kata ka benta ni te ki baro ki dan peng ka po jo ki susi baro ki dan peng ka ma ka bagi ma ya po jo ki kuslai ma ka jing du no ya ki ba ie ki jongi da kum kata ka po ki dan kami ka jirap jong ni ki palnge dan kami ka jirap jong ka balang te kumba ni ai mu yuble ha abide ba ha po jo ka balang ni ba ka jing penya ni ba ki lang ba no ni dan kata ka jing seng pentingan ka yo ha ba ki panget na si ki dan na puden ka yin kasam ka mama yang kana susi kum ka balang ka bakloy ka badan hasenda ha ka gym ha ka yin kasam kum ju apre kita gi benta balo ni le ya ka pentingan yang ka yin kasam ni le ya ka bagin dan benta ha ka yin kasam ban snow lam ya ki kum ju ban dan benta lam ringkat bat ki apre ka jima ke jongki ya kita gi susi ki jing slai ki jinge man wan ka jing pentingan ke jongki estila da dei than ha ka bangi la ban a la ni ban yarap iki da ki da kumno hindai ka da kumno ne da kino ki benta hindai ka dai pat lesi ka la ban dai tang da ka jing don ka jongi ka jing don benta ka jongi ka jing president ka jongi ka bangi don ha ka longi ka bangi don ha baki kita ki pronge ki bamat ya kum kita ha baki yo i le yengi lesi ki la ban yo e ka yo mensim ki yo bor kum ju kin yo e ka jing petngen ba ka jing pekat ba don kita ki ba snolan don kita ki ba lesi ki ban yarap iki ba ai boy ki lesi ladang ni super cut lesi ladang ki pang jongi dan kalau ngi ka bama ikong kita uwei dan balik uwei dan benta ban dan ha ka yeng ban le mas no la miki ka no kan long kata ka ba wan ra shushu ka ba kham tam ka ni ka ji susi ka man ra shushu ka jing kuslai makin berkat kuslai ba kan dan ha preng kata ka jing kuslai wat ha ba ki la de ban du ya la ki jong ki ba i handai ha preng kata ka jing bam dan shushu kata ka jing yarap kata ka jing support ka bangi dan kam tam kum si panget kum kita ki banget ki jong quest anta kan la shu kata ka jing kuslai kata ka jing mo kata ka jing ban kya ka jing bi bakin pekhat si ka jing mo ji pekhat ki kan poi kan wanda ka jing pekhat ka ba ki la ban pekhat ki ba si balai ka ja kum ne balai ka long yanga balai dan ba wan pengen balai dan ban sungan lam yanga ne balai dan ban ai ni sin yanga kata ka jing pekhat ka jing mut
keji pekat kin wan dai hakum kita ki longi ki bama kita bentar kata kum kata ka bentar ka jong ki bangai kum kita ki bangai mangilong kita ki nok pentingan ki wepat mangindon kita ka mensiam jong ka jipetgen lada om dai tang hakapo ka ba sosi ne po ka ba komen lo ni kita ni don bentar abaki ki khot ni lek abaki ki khot ya ka balang ban lo ya ji sang ai ngu le ban wan ya hap lem habaki dan hap le ka ji e ji ja kum ka balang ni ban let om dai than bangin kam bamut ka balang ka dai than tangi ki bangba handai ka dai lang ya baro ki long kmi ki samla kan theu chinran ka bangin let ya ka bangin don batalem na mangi kum hakawe ka kan bu ni dai ka balang ta na bat hakani ka jing la ka jongi ka jing le ka jongi ka pen i ba ni long kita ki batuli ni don ka ka ji tuli go we ni don ka ka mensim ka ba ni don ka ni long ka we how first but ni le ikini balot la ki don haplen ka jing so si ani ki don haplen ka jing man lu kunju ni don bentan na mangi ni long ka we ba ki ma e jing so si ni don bentalam ka wangin ma e jing so si la don na te ki ba ma jing man ni ni kloy ban don bentalam ka jing man kata ka de ka mensim ka mangin don kum kita ki panget ki ba shisha ki panget ki ba don kata ka mensim jong ka jing ai jing pentingan ni ki we kata ka de ka bani kong ka ba kwa na han ka po ba bo kum ki banget ni ban bat ya kata preng la ki don ki chi panget ki ba ma ki jing e ni ban pangdan dir ni ban irap iki ni ban ai mensim shu iki ba pentingan ni ki nang ba kinang yo bo kinang la ban khie pap na kata ka jing khalam ka ba ki la khalam hapling ka jing susi ka ba ma ka ba ki ma se la da om don nong irap se kin shu sak be hangka kinum la ban khie kinum la shu ban let's say ban ya chakmat ka jing ka jong ki handai la dan pat kita ki ba yarap lem ki ba ai mensim ki ba le pentingan ki yo bo kita ki yo mensim shu ba ha kata ka benta ki ba la shu ban jan shu ble kum ju aku bakin la ban shania ya kum kita ki nge kata ka benta ka ni kong ba ngan ra ni ka po ka dei bandan kata ka jing pentingan ibe kum shi pa nge kata ka poin ka bading kong ba ngan ra ni ka po bat ka ya ka poin ka ba aba ka poin ka ba ka dei ni ka benta ka ba ka dei mandan ka mensim jong ka GE mandan ka mensim jong ka GE kani ka de ka ba kong santam ha ka GM kum ki banget lada amdan ka GE nai pa khachu ikini ki likely ba kin yat kam lada ngimdan ka GE kamat kini ki likely kinum dan hido kinum nginum la hido bangin tre aku makala omane ka jing pentengan lada amdan ka GE kum no ngila ban li pentengan ha bangim e yu tai ngim e ja ka kum no ngin le ha bangidan ka GE si kum no ngin le pentengan lada Nimdan let's say lada dan kejing slot ne haba om dan kejing e kum ngin le slot yu te ne ya katai lada dan kata kejing snosen e kum non snosen e haba isi ita yum dan kejing e kata ni kejing e ka ba ingkong ka ba dan kamtam ya kejing em kum ki banget ki jong ble ngin dan kejing e pala banget kejing e si pala banget lada dan kejing e kini lai tali ngit hamba om dan jing e yangi bangin le om dan jing e yangi bangin ya ing ba kini gilai tali ki benta ndai aba om tan kini ka jing e kemut kon ra kata ka jing jinja kemut inum la hidu bangin penfai kami kini gilai tali benta bo pol bo pol la hikai ka ki bri bilan hapo ki bede ki nong klipi yo os ma aba om dan jing e te la long ka jinja ma balai la dan ka jing isi la om dan ka jing e kemut ka opposite ka ka jing isi ka jing ni ka jing isi ka jing pek iki we ka jing pek iki khmat jong ka jing isi iki we kam tam kum ki pa nge kata ka ka benta ba om don ka jing e bat habide ba habala don kata ka jing isi la da ki pa nge ki mat iki jing e ki mat iki susi ku ma om ne kamut nginum perwa nginum kuslai nginum don chu kata ka mensim jong ka jing solong nginum don chu kata ka mensim ba ka ma yadap situ nama boleh badan ka jing isi la ja ka hati yin kum kita ki pa nge ki badan ka para ka jing ya begitan dan ka jing isi ka jing ya isi ka joki kemut kata ka jing mut lawan dia ki ma ya tu kam ya long ya kamat ya syam jing ya nganum la ban e nama ngadat sibun ki benta ngale kada ngam la ban nek ngam la ban ya rap dem ya ki bakum kita kada nama kata ka jing jelai jong ka jing isi kada ka jing e kemun ikan kam manlom nang bahkan yarap susu ya ka jing dei man la ka jing tali habi dei bat kum kita ki bange kum si pa bange man la ka jing tali pleng ka jing em ka jongi de susu habladan ka jing isi yes kami ba kan man la ka jing khut pleng jongki let's say ladan ka jing isi ibe ha habi dei ba ki pa nge
nama ba lingba jong utai lagi jong katai jadi haba utai wan desain nama ba ngang isi ya u de ngal ngan de desain nama boleh bukti dan tiga balang jadi sila dade katai lu nama badan katai tiga balang ngan de desain jadi apa den kata kajing nama kata jong kajing isi kawan nak no kajing ya put lu apa den jong kajing syakri ke jong ki wan nak kajing put habi de ba balang lu kunju teng ka poisa ka tu tau put bangun nak kajing ya pet balang ba onga kajing ya pet nak tak balang nama boleh don tai bang ngang isi don katai ka bang ngang isi kata nam kwa su don ka po hapo je ka balang nam kwa su ban don banta ban syakri lang ba utai dan ba katai kata ani wan nak kata kajing kajing isi bangun nak ban belong ban wan nak satu tau put ban don kata kajing put hapen kajing syakri ke jomi ya u lain bisa memang pak prediksi dan gue ka film kebangal dengan page dengan apa dia berjuang dengan YouTube kata film dengan YouTube yang plus pak jauh film ka part ke badan kam dengan part ke plus kawan tak jingkai ka banga page kunju ni bagi video ki bawang tak jingkai ni bagi film kadang siapa uwe mangkai basta pak kunju tidak hantar aryo ki kenhun kawai ka kenhun kadai let's say haba ong ta ang kinhun na niki niki student hi kidai hapteng kata kajing wa ki ya kajing start kidan ang ki kinhun balay nga ong ang ki kinhun na mabalay hakata ka school ka makitiban kidan abjad ni kata no kidan laki jong kijat magidang ni siya ni kada shalom tribe kidan ba shalom ka so kita gila de long ka jing abjad kata hakata ka school kidan kita shikinhun na kawai ka judge shikinhun na kawai ka judge dia paling kata kajing ya don te haba kita rumpo jo kamla kelas de ka ben kalau mungkin siliang masiliang atau mungkin siliang masiliang ke baru aliang ladap tak away ke kenhun kemut kita ni di kenhun kita wal tak nadien sing badan nak away ke jai kasih kadang tak hendai kimnet bak ban syong Tekian behanta hadian no lawan tong noi kai basta hadian no lawan tong noi kai basta tu lo iki balai pian balai pisyong ni kabar kadang tulut balai pisyong lang kalau udan untuk kita ki basyong ba ta ki ong so kini ki mak ban syong ba ni nama ki de bawai kejat ide da bawai kejat dah hangta tu so ong balai pak tidak entar ong nama ba ki de ki kejat ki kwa hidup ki syong ba ni te sang ni lek kum no ong dah hangta so ba ta noi kai hadian bunga yo snow yang taga jing ong ke jongki ba kita nak jong ke jat kita akan hun ke ulah be na kita ki basyabat te kata kalau den snow khuslai kita ki kan hun ki bayang ma kita ki bayang tu ulah phak mi na syabai kan hun bayang kita ki be pa ki kan hun ki basyang po jong ka ban te ki ulah shim kelas kita dia bagi kita ki kan hun ki bayang ki la le na syabai kita ki kan hun ki basyang ba ulah shim kelas kita bat ka hata ka kelas ushim syapang ka science stream ka dai syapang ka speed lah hikai syapang ka speed hata hadin ulah hikai kata kau ikan hun syapang ka speed hadin ulah ong nak sutu em kau nak sutu sai sim lo ong nak sutu ha kau nak sutu ni nak sutu ha sa tu ong ta hit mi nak syabas tu lak be nong ta hadin ta lak be ni ki lak khot sai ti mi kan hun pat ali wan dong syapo tu lak syong kila syong kita ki mi kan hun bah kata kau lah hikai ki pas ta kau ka topik hikai se ya ki pada ka topik kepada ka velocity kita ka topik kepada hikai kita ki pak kan hun hadin kata boleh ban hikai ta ki slow glass snap hadin glass snap how la clear ki kum ju ki la snu thu na em bo ni la snu thu sa sai si la ong la snu thu ba oi de hama kum ta la din ba dep ka hikai ki la khot lang ki ba lo kita ki dan shabar ko ba la be la khot lang shabar tu la ong ya ki ba kan hun la ong ya ka full class ko badan kata ka po luang ba mentara sing la shim akli ki topik kawai ka speed kawai ka velocity de se penkre e kani ngasa I test de hama kumta kita ki kenhun nama balai kata kawai ki kenhun kayo ji kai tang ka speed kawai ki kenhun kayo ji kai tang syapang ka velocity de hawi de kata kena ki ta kenhun ki ba yo tang ka speed ki luang kumno sangi yo ji kai tang ka speed ka velocity ngi yo ki we pa ki ba yo tang ka velocity yung so ngim yo ya ka speed ngi yo tang ka velocity tu sa bu ong kwa ban ya tanya ta su ong be simple mata sing ala de ban hikai atli ki topik se pen kre bat wan ban pen kre e katas ke jong ping as I test akan next class ku ta ong kita bat ki kita ki student ki bedan ta pen hun kita gila ya perkhat ki ong asa kan ni ka kam de ka long ka bam de
tu la ong pa iki balai pa piale kum ni lom maba kidai ki la jubak ma ong ba kidai la koi ka jat dah hata ula kwa man pensyai ki bahagian kata boleh smoi kata ka jing ong biang ka joki ba kidai la koi ka jat la ong pat kum no haba u nong thao ba thao yang ni siam la bu jat yang ni siam la thao yang ni koi ka jat kum no pi sia pia pen perajat dan pi ya bu ta koi ka jat tang na ba pia ka jat pi ya kwa shu ban chong kelas te ha kata ka po bo ong nong thao ba thao yang ni ong ba siam la pet yang ni ka jat siam la bu ma me me de ta koi ka jat ma phao de ta koi ka jat andai balai pa pisia ba piban bidan ni ko pa thei pia pia jat te ha kata ka po ka wanda akawan kata ka jiu so thu apring kita ki student wanda apring ka jiu so thu apring chuki bahadin kata kila pakhat ma kata ka jing so thu ko chuki ka jing sha ko kila yo bakadai sha ka ba ong so tahdin kata kila le kum nu kita ki ba yo jing kai ta ka speed apring kata ka jing sha kim bu shu kata ka jing dan jing khala jat ki chuki le ne ka jing pher jat ki chuki kila le kum nu kila ong ang ai ma P1 P yo jing kai pang velocity ho te hikai ma P ya ka velocity ha yang nga ban hikai nga ka speed ya P ta din kata ni se pen kre ka test kata ko biang te ha hata ni yo iya kata ka jing ya long away ki jong ki pat na kata tang la ta ka da pa jing ya pherjat kata ka ba ki do na ya ta ka jing kai ndai ka ba ta no hikai kwa ban man ra ki ba kan long kata ba don kata ka sim jong ka jing ya it P ha ni tang na ta bum pherjat ka jing it ban shu wat tang ban chong hajan lu wat tang ban chong ha ka ju ka ban lu kim kwa shu na ma balai ba ki tai ki pherjat mangi de da koi ka jat kata ka wanda no kai ba start la le da kata ko kom ba wanda ka chi su khu ki ba kunta la le ta ba yo jing kai ka speed ba hi kai ya utaw ba ubam yo ya ka speed ba utaw ba yo ya ka jing kai phang ka velocity wa hi kai ya utaw ubam yo phang ka velocity ba hari kata ka benta ka best part jong kata ka film ka bang ada ka pet kata ka jing ka wanda ya kata ka jing ye kata ka don kata ka ji tu li lang ka jong limba ka jing ye to kada mga ong la daw don ka jing ye nges kamba kan wanda ka jing jinja ko long ni kna ku ju abi dai ba utaw so ma hikai at ni topic hindai silyang ki yo tang ko topic silyang ki yo tang ko ka topic kada limba ka ni ko benta ba nindan kata ka jing ye kum ki bange ku ju limba ka ni ka story ko ba kwa man da dai ba nindan ka jing ye shi pa nge nindan ka jing ye shi pa nge knang ba ki wei ki bedan hap deng ka jing ye ki bo ki wei ki bedan hap deng ka jing don kam ki wei pa lada ni don ka jing ye ni la ban rap ki balada mangi ni don ha ka jing ye ka bangi ba maki ki la ban rap ni kata ka de ka jing rap lem i wei hello i wei ni ni ko banta ko bangin don kata ka jing mot ba don kata ka jing ye kum shi pa nge ha po jong ka balang ka ban wan la nang bo kon la ya ka jing ye tali kata ka jing long ha wei jong ki bange ha ki ni ki si ko bang ta na ma ho ha ba pe ni ki si ko ta sha la ni pe dan shibun ka jing na bi de ka jing e se ba ka jing ya paria ban kren kata ka jing ya e ban ya kren lang ne se mo ni la ban tip ka e ka da ka jing ya bam dan shu kata ka jing e ne scam ba mo ba blame mo sim jong mo na ka jing sha ren jong kita ba kun ju ni ma ni ka kantin ka ba on la ni ka po ka de man dan kata ka jing e knang ba kon man la kata ka jing tu lang apo jong ka jing long kum shi ka nge bange yu kris jisu ingis kam kani ka point ka ba kemudian kam mo ong dan ka jing e makabala ka de ka jing ya slok dan ka jing ya slok kani ru ka de ka badan kam hi nam ta ka jing ya banwana ka jing long ka we hapo hapreng jong ki para bange bandan ka jing ya slok iwe ya iwe pat ka jing e ni dan ka jing petngen sing layo e ka jing ka layo ya ka jing shy bat kamanta ka de sa ka jing slok bandan ka jing slok lingba sim bakti jomble to lo mandan ka jing slok da sim code tekan ni ka de ka badan kam hi ha ka gm kum ki bange te bale awangi pha ka balang takadang ni ai ngu yu ble ba limba ki nong yalam bangi la bandan ka ni ka jing slok ma ni ong dan ka jing slok limba ka ni ka bentang ni la mandek ban something jomble ni la mandek hikai de sila da day la da om day than ka ni ka jing slok le ka dan ka jing slok je ki lang ba la ka jong dan ka jing slok jong ki samla kun ju ka balang shumi ha ni ki snam mo dang penya ba mental ka ya ka kun ju ka jing slok jong ki long kumi tu ka ni ka de la ka jong bat ka ni ka jing slok ka ni ka de ka bi don lang baro ka ni ka jing slok ki lang ba ki
samla ba kunju ki long kami ki dan la ka jong te ni ai ngu ble lima ni ka balang ka jong ni ka bangi dan ni ka banta ba lima ka ni ka banta ni yo i ka ba ni la ban le ka long man na ka ta ka jing tu ni ban na ka ta ka jing ya long away nam ta kum kita ki bange ki jong ble kum kita ki bange ki bange ki Christ Jisu man na ka ta ka jing tu ni hapen jong ni te sila da day kita ki ma da ba phasha ka jing ya to ka jing slok ka lang kum ka ji shakri ka bang yo ban shakri hinde haba habi de ka jing slok jing lang ba ki samla ki long kumil se ka compare nama hakini bentang yo ban ya kran ni ma ya ka jing em ku jong kita se ki lang ba ki ban kran ya ki si ki para lang ba ki lo ki samla kum ju ki long kumil ya ki si para long kumil ki yo ban ya ai chi kai ki yo ban slok ning ba ki ki jong ble kum ka ni ko bentang ni la ban de se ban sila da don ki rangba ki ba duna ki bam lese ki ba jingai lese ki bla mo ki bla plot ha ban shakri lese limba kan ka jing yeslok je ki rangba ki le ban aji kai ki le ban amen sim ki le ban kan tu ki ba kom no se sin bu gle dang khat ye pi bu jisu dan kam ye pi ta kada limba kan ka jing slok kala ban wanda kata ka jing mo ka jing san ha preng jong ki pa nge kum ju la sa don ki pa nge ki bla plot ha ka jing shakri don ki pa nge ki bla dan kam ye ka jing rap dan kam ye ka jing slok kada limba kini ki benta ni laban le ele ki benta abang idan ka jing e kini baru ni laban penja chakmat ni laban ya chakmat hawi de ban nam ta ban wanda kata ka jing san ha ki pa nge kum ju ban dan kata ka mensim jong ka jing tli iwe ka mensim jong ka jing tli ka jing long ka we hapo jong ka balang nang ba yetun i sha ka pot he ba ngi ka balang jong kes sunga molen ni ka balang jong kes sunga molen ba bawa ilong ka we ngilong ka we ha Chris ba ngidan ka we ka jingwat ngidan ka we ka jing khap ngidan ka we ka jing e kata ka de ka ba ngilong ba ngiten i sha ka pot he ba ngi ngilong ka we kumta ha ba ngidan ka jing e ngi scam ba nginong long kita ki ba lala ka jong hin ngidan de ka we ka benta ngidan ka we ka ta ka ba jisu hi kwa ngi ba ngilong ka we un kwa ini bangin long kita ki pronet ki ba ninya teli ngilong ka we ha ki e baro tani ma ka ni ka jing slok ilaban wanda ya ki pronet sha ka jing telilang ba kumju ka jing san ka jongki hawi de ba ka jing ka ba kanjam sim ni ka nyarap shu hawi de ba ka jing ka jongki pa bangi kumju ba kinum snow kinum snow long mal way no lese la bangin dan ka ni ka jing slok lese kita ki pronet lese mo ki bam juwan chu ban shakri lese ki dam dan kam chu ai ka jing slok ka ba lese ka balong personal ni ka balong dan kam dam kendiat ngut limba kan ni ka jing slok ban ile lima ki langba ki samla ki jing slok ju bilong kume kan ni kala ban yarap iki ru ba ken slow ma yo men sim tham tam la sa lese la da om de than ban le ma lese la da la ja da ki bana la ja da ki snam lu kum ju ha ban wan chi ka jing sang na ma lese la dan ka men sim om ba sim tiong an de jing sang no han de ha ba pot khat ani kum no ngan de jing sang bang la ja de ki trio la ja de ki benai la ja de ki snam kum no ngan de idol bayang yang ni balang te ha bide pat kini ki benta ai ngu le mengi dan kani ka jing slok je ki bang ba ki long ki samna kum ju ki long me ni ma ni ka benta ni dan kendiat ngut ka bangin le chi ki ye sila da ki dan kam ka jing slok ba ha ka ta ni la ban ai men sim ki la ban kentu ki ba Pinde ban kuslai pinde ban shakti ne pinde ban pakhat ita balo yang ni pi one day chaka jisen one day chaka balang ga dan mo ba pi pila ju shakri ba pi pila ju yo ban shakri lang ringkat ba ki pange sesien wang biang wan pha biang hakata ka pole si kum kita ki pange ki ban kam hakata ka benta le si ki la ban yo sien ki la ban jinga ki la ban wan chi shu shajan ke jong jisu te kani ga jisu lok ban kam e hawi de bat ki pange ki jongi jing slok mengidan ke jing slok kalau bengai lada om dei than hakani ka bak pang no la se la da la bande hapdeng jong pi ba nu ma jing dan jong pi ibe la ni arngot jing slok ba ki yo personal de ham ta lu pila ban no pila ban ya slok pila ban I men sim pila ban kentu si pila ban keli ke ba ki dan kam ke ba mo ke ba ki kwa ka jira mo ya thulam ni la ban ya rap ya thulam ngala ban ya rap te kum kata ka banta pila ban le kawi de ba jing slok kum shi pa ngai kani wan la ka jing teli lang ka jongi kang la ka jing teli kum kita ki tonge jong ka balang jong kres sumang olen kum ju po berwa ba ka khat do e ka point ka basa ba dei ban don ka men sim jong ka jing song sin e ban don ka men sim jong ka jing song sin e se sin ha ba ki tonge ki shem jing e jing ja mong ong ne ka men sim jong ka jing song sin e
kadi bantan kabaki parwenget kidan kam ya kajirap kidan kam ya kita kabaki ki kwa hak mensim ki jongki bangi kongki we pat ki parwenget kumkuba nidan ka kata ka jing tali ni long kata ka jing long ka we hapus nidan kata ka jingmut pan man ka jing long ka we hapus de ban yarap lam ya kum kita ki basyam ha ki jing ki jing ja mau mandan ka mensim jong ka jing sosun ka mensim jong ka jing yarap lam ki we ada om dei than ya mo shaban ka balang dei hapo balang hi ka dei tang ye ki prong ngai si dan kam ki jing jing ja de kumbangi pet ha pa ka balang kunju ha we dei ba jing sa samla ni dan ka charity ministry ini scam limba kani ka bentang ila ban kam ha ban yarap ye ki prong ngai ha we dan ka jing jing ja ka jing dok ka jing ko do ka ki syama limba kani ka ministry ni la ban penya ling ka ba penya da jing sang samla ba kunju hapo jo ka balang lu kunju le sila dan kita ki bakwa ka jirap no ki kepat na ka balang ke kunta ka mensim jo ka Jesus ai mensim jo ka jirap lam tila da dei than ha ide bat ka jing ai le ide bat ka jing la ka jing ban ai ki pisai ki pong du ka dei kham tam lu ka dei ha pi dei bat ka jing ya shakri ka jongi dan ha kini ki si bom ta ha ide ban tenbe ya ka program jo ka jing sang samla ban wan chane tema ha plen ka jing ya ban pen kemai ki program dan ki pa samla ki bam kemal te ngang la pasyang ngang la pen kemai ki ba bom ta program ka dei jong pi te la se la da dei manga ka bangang kemai la ka jong ka program le se la da dan ki kam jong ka Jesus samla ban trei le se la da ngang kemal ki we pat ki pen kemai nga te ka ka ni yo i ka ta ka ji trei lang ka jong i ka ji ong ka we ka ka dei ka mensim ka jong ka ji ha lam ha ka bangin la shu bangin long abangin dan ka ka mensim jong ka ji long ka we ngi scam ba ki kam lu kim long kita ki bangsa ki kam ki jam ha we ni ban penyai apo jo ka balang de apo jo ji sang samla de apo jo ka balang lu ni scam ba ngimdan ka jing nama balai ngidan ka jing ka sham lam iwe de la sila da de tang ma we hi ban penyai ki kam ki jam te hang ta ka de ko ba hang ta ka dan ka kan wan da ka jing penyai kan wan da ka jing tenju kan wan da ka jing ha po jong ta ba ma we le si de ha bang ila dan lang ka jing ya trei lang iwe hello iwe ka jing ka sham lam ang tang yo i kata kajia teling dan kerja kajia long kawe ni scam baki kam abai de ban penya ukun ju ni scam kan long ba seso kam tam hakini ki si ba sawan ni sedan shibun ki meeting hawi de baka jing sa samla ma nam ta ba khati ki kam ki jam hawi de ba ki benta baro ki dan kam ban penya ni scam la da nimdan kata kajia teli inum la ba khat le se tang uwe la hi ban penya hawi de ki kam jong ka Jesus ma le habani dan kita mensim jo jing tuli ban yarap lam se la da we dan ha jing start ha ban trei we dan ha jing start ha ban kenya iki kam we dan ha jing start ban le iki ni kitai ini scam kata ka de jing ya trei lang ka jongi ka jing yarap ka jing ya ka shan nam we ta kum kata ka de ka mensim jong ka jing yarap lam ka ni ong ma mensim jo ka jing yarap lam da om de than ha ka ba ong ne om de than ha ka ba se ban yarap iki ba jinja ki ba jing ki ba ki jinja ki ba shemi ki jing jinja handai ka jing yarap ka dei ru hawi dei bat ka jing trei lang ya ka kam jong play ku ju ni ga de kan wanda ka jing trei play jongi in scam ba kani kan pensan shu ya ka jing ka jongi kham tam ya ka balang ka mangigan ba habaki ka pathe ka pe aga ba ki we ki pe ki yo i ba shisha ka balang ka basan ka balang ka baki teli ka balang ka baki dan baki long ka we ba ka dan ka ta ji teli ngi scam ba ta ki ding ping kyang ta ki jinja ki ba wet ki num la hi du ban yale ya ka jim ku jongi mani pe i video dan chi bun video ha be de wa shna shang ka ji teli po bang dang de dong la i na do po dang de le i video chi bun ka i de chi pa ki mara tung no ba di long ka ji teli ka we te kita ri ka jing nuksa ki ba wanra ki ba hikai shafang ka jinga tali ka jongi ka wanra ya ka jing yang scam ka jongi ka wanra ya ka jing long scam ka jongi ba hagi de ba ka jinga ka jongi ya upus disu ini scam ni ki south ni ki benta ka makwa manuna ha ka ni ka po bonta ini scam ba ni ba shy ba kunju ni sofu ba sesien nga ban kumban pen kemau ya ni south ni ki pon ba ngindan ka mai akum kita ki pronget ibandan kata ka jinga long kawe di bandan kata ka jinga pentingan iwe ba ang dan ka jinga kunju ka lang ka jinga slot ni moment siam ka basal de dan ka siam jong ka jinga sosin la ni ka siam jong ka jinga lam iwe mahang habadan kami ka bentang la habadan kini ki sang kami bentang ni ya kini ki sang kami bentang ni scam
kum kita nge inom inom telak bosyo inom longshu ki kum kita kiba let's say mo kiba snow away hande abang la don lang kata jinga long away ke jong ni ngits kamba da kabasuk la sila da don ke jinga jinin jalu abang nila abang ni don ke jishania ikiwe abang nila don kata jinga long away le sing nila ban panji rap le nikiwe nila ban panji rap le sing nila ban yo men sim nila ban yo ikiji kai le sing kaba la ban yarap shu ke jing ko jong ni kata ke jinga long away ke jong ni ngits kamba ra ke jing job ke jinga long away ke jong ni le sing kan long shu ni ban long kita kita scam kunju kita kita nang yes scam na away ke posh ke away pat de haswa bang petkut ngan ko on pendek ikiti khat ki ba balai basah hang tu du keren shi pang ka ba pol ko ban keren shi shu ngan puli to kin pendap no e ka jing keman jonga ba pinya long ka ju ka jing mut ni pol lo ong ba pinya long ka ju ka jing mut bidan ka ju ka jing e ba human sim gi ki ba ya de jing mut kani ka benta ki ba ya de ka mut kan hun ko ong ka jing puli kan hun jong ka jing de jing mut bidan ka ju ka jing e ka ju ga jingmut ka ju tu ka jing kom pen se kam ba shu shu wat le e ru da ka jing pen e la ne ka da ka jing solong ni ba po lo ma ha nu ju ba kan da don ka ta ka jing solong ni kan da don ka ta ka jing sim je ka jing so start le de le da ka jing so ret da nyo pi ya ki pa lo ki ba kham ha ba ne le de shu shu ti ju le ong ba tu nyo ba ki we ki long ka ki ba kham start ba ki we ki long ki ba kham ha ban ye le de la da ni la bu ng ka jing mot se kan yarap shu ka jing ko ni nama balai la da ni la snow start ele ding la snow ni la bu be ta ka men sim ba ngi long ki ba kham halo ba ni kita mot hang ta ka minum don shu ka ta ka ma ka jing ya tani le si la da abaki du ki le si ki ajing mot lam le si mo ma ani sa le si la da ki ki ajing mot lam se men jo nama balai kita ki ba kham ha po jo nga te ap ngan ai ma kham biang sa kum kata ka bental sila la don kata ka mensim jo ka jing salong ba shu ko bakut klam da khmi uwe pa uwe ka uwe tang yala ki jong hi ndai uwe pa uwe na phi yala ki jong ki we pa to yo ya kani ka jing mot jong phi ka bala long ru ha o Christ Jisu ya kani ko de po gong ba kini ki ba lo u Jisu ha ba don chini ko pa thai la le kini ki bental ni yo i ba Jisu don chini ko pa thai ka jing patengan ka jong ka lek nan ta ka yin ka sem jong ka meri ba ka matha den ka jing do no ka jong ki ya Lazarus ka jing patengan ka jong Jisu ka lek nan ta ka yin ka sem jong ni sai sien no la ban pen im Lazarus o ngin la ban le ta le ka tang ta ka jing don ka jong ni la ban wana ka jing patengan ya ka yin ka sem ba kum ju ka jing e Jisu ni scam ba Jisu wa si ka pen ban nama ka jing e ka jong u ya ka jing ka jong ni ya ka GM ka jong ki brio ki dan har ka pat kai ta da kini ki south ni ki de ko Jisu du la le kum ta ka jihika yangi ka long lu kum ki pa nge ide bandan kam ide bandan ni ki sau ni banta